Happy baro kiba page ya kanega channel ngakwa pan ong ka khublei Christmas ka basuk ka bakamen hakapor bangi dangrit nani hadu manta meneru ki khna arit ki juyale kai ko ge jingile kai pan yari bat habau tu bawad e kitu ki bare ulap katno kaman sim tu ka kapen tehakane ka Christmas uneu blei bare bangi jupule ha ka jutang barim ulawan mi pau lawan ha ka dur jong klung blei lawan ha ka dur jong klung jisu bolong breu kumanga ma phi ha ki aka baro light no ha ka pop tekande ka dei pan kemen yang i namaru neu blei ubare ula pau bat ngi kemen hadu kano hadu kata banyo i ya kane ka dur jong ublei kane kadei kan nakadaw ba ublei ue ka pertai hadu kata haga gospel jong Yohanes kalanong balai dekhot bakhat riau la keren sai kedar ba ublei ue hadu kata ka pertai hadu bola pha ya ukhon ba marwei jong ba IT ya u na ka banta jungi khnang ba baro kitu ki banget hau kinom yap kin like im kin yo ya ka jing im bom jukut kabar hagane ka por Christmas lang ba ka jing wan long breu jong jisu kapen pau sai kedar badakar kom im dakar kom yalap dakar kom keren jong jisu kapen pau bau neu blei bawan udai blei bakan rei ka jing e bakan rei ka jing isen ai bakloi ban map dai tau blei ba dom riang dai tau blei ubakwa ban pniar kuput handrei ba map bayai wat parabor ya ki khon balaja bakan rei ka jing e ban ka jing isen ai nangta uneu dai amanuel ubadon rengkat ban ngi kumalapan bana wa angel namar kata kadau haba udon rengkat ban ngi dai bandon barbor ka jing slur ka jing sngai namar uneu blei udon rengkat ban ngi barbor Immanuel habangi pang habangi sitom habangi syam jenjar habangi suk habangi kemen habangi job udon rengkat ban ngi tekadai ka jing ai ka ba krau tam ka ba blei ula ai ka pertai the greatest gift that God has given to humankind, to each one of us yangi way pay way then nakata kadau kitu gibre ki balayu inang kong yau kinong ablang brot kilaingut kirustan rimegi kila lek balai ai kijing ai sungba yau ne kulung jisu namar kitip hadu katno kajing koridor kata kajing ai jung blei na ka benta jong kibreu baro tehaka ne ka Christmas ka kubor ka banga kwa bat ong sapi bat sangi baro iwai piwai ba kat kene kajing e ka bakrau ka bau blei uladon walau don na ka benta jungi ngide ban suk ban kemen namar ne blei ubangim yo i ila yo i badudon rengkat bat ngi barapor badula ai kene kajing ai sungpa ka bakrau tam tingis ngok komen babaro ki kristan bon ba ki kristan ki blabot yu ki balaya ya shwa jungi ki blapan i kan uksa ba ki balai ti la kajing em ban laya lap ya kene ko kubor ba shastalak ka perthai klam keng ka rai dam lang ba ka ktin ka ba ki lap lang ba ki kam ki ba ki le lang ba ki kam isn ai ki ba ki le hasatalak ka perthai badai na ta ka daw bon ba ki priyo ka perthai ki lap diang yo ne jisu te kene Christmas kwa banong kumni ka kubor kalong mamangi iway pa iway ro mamangi kung ki kristan barkipad baro ka perthai ngire bandon ka jing snu skror ka jing snu sngai ka jing snu komen ka jing snu suk pada pring jing e per pada hau snam maladap wadu snam menta ngia kendo kini jing e per kam tam ba ka ne ka pandemic ka COVID-19 ka bala pentut pun ba ya ka jing im jong di breu rewat ha pring jong ka nero ngidai ban yo i ba ka kti ba sbun jong blai ka kti ba sa jong blai ka kti ba yada ka kti ba kerku jong blai ka don rengkat bat ngi bat ai ba ka ne ka Christmas kan dong Christmas ka basung ba ka ben baro ngidwai na ka mata baro ki bangat ki jing jenjar ba per ha ka ne ka klam ha ka thuma ha ki jing sha le ben ha ka jing jenjar ha ka yo ka kot ba blai
balawan sak perthei un pensingan ki un ai ki kajing suk un ai ki kajing kemen kenang ba kani ke Christmas kanong sha Christmas pada kajing suk pada kajing kemen kublai shibun ka Christmas basuk pada kemen ni pi wei